Balei u Khasi hyndai u thung ïa lai tylli ki maw byrsiew? Sngap, ka daw ka long ba lai tylli ki maw byrsiew u thung bad kaba phylla eh ka long, um ïalong kum u kti jong ngi, u jrong uwei, u lyngkot uwei, u tam uwei, ma. U maw byrsiew haba phi thung, kaba mut ki thung ka level ka jong ki lane ka jingjrong jong ki ka long ryngkat. Balei ki pynryngkat? Namar ba lada phi pyntam uwei, ka khiew ka kyllon em? Ne lane phi sia ha ïing phi shet ja la shet ja ne lada jrong shiliang. Hynrei haba tam uwei, kaba mut u khiew u kyllon dei. Kaei ka jingthmu ba u Khasi hyndai u thung ïa u maw byrsiew? Hangne ka wanrah nyngkong ki kmie uwei maw byrsiew, ka kmie, u kpa uwei, ki khun uwei. Bad balei ki thung ha ka jinglong kaba ryngkat? Ki thung ha ka jinglong ba ryngkat ka long ba ym dei ban tam. U kpa ruh um dei ban tam, ka kmie kam dei ban tam, ki khun kim dei ban tam. Ngi dei ban long kiba ïatylli, kiba sngewthuh jingmut, kiba ïalong ïa kajuh ka rai, kabym tam mano mano kumba long ki maw byrsiew. Haba tam uwei u maw byrsiew, ka jingshet jong phi kan kyllon kan hoit sha madan. Bad haba tam uwei u kpa, haba leh tam ka kmie lane u kpa, kynmaw ba ka ïing ka sem kan pait kan pra. Kata dei namar ba ngi la klet ban saiñdur ba u maw byrsiew um don shuh ha ïing jong nga jong phi. Ha ïing jong ngi ruh ym don maw byrsiew. Da thaw leh tip sngi, shu leh tip sngi. Hynrei mynshuwa hyndai, ynda la dei ka por ban thiah ha la ka jong ka trep. Bad to kynmaw ka dpei hyndai kam long kum mynta. Mynta ïa ka dpei ngi ïa buhrieh beit kham shi kyndong namar da wan briew kumto. Hynrei ha ka por hyndai lada ka kamra ka long kawei kaba 10 phut ei ei, ki buh ïa ka dpei hapdeng, ki ïa shong tawiar ïa kato ka dpei. Bad ha kata ka jingïasyllok shi ïing, u kñi lane u kpa kum u governor lane u khlieh duh jong kato ka jingïasyllok, u ban ai jingïasyllok ïa ki khun ki ksew. Kaba ar ka long ba ka jingbym don por shuh, kumba la ïa jubab mynne, kata ka dei ka jinghiar dor ka akor. Te ngan ym ban jlong ïa kita, hynrei nga kwah ban kren tang lai tylli ki maw byrsiew ki bym don shuh ha ïing jong nga jong phi, ki pynhiar dor ïa ka akor long briew man briew. Namar ha ka por tlang ngim ïoh syaid dih. Mano ban syaid ha ka gas? Syaid ha ka gas te ingkhong wat ki thied sna. Kynmaw ïa kata. Te lada ngim don shuh ïa ka dpei kaba rhem, kynmaw ngin shu shongkai hangto, ngim sngewtynnat mo. Namar ha ka dpei sngewtynnat bha ban ïa shongkai lang shi ïing shi sem. Dei na kata ka daw ka jingklet noh u Khasi ïa ka dpei ïa ki lai tylli ki maw byrsiew ka long ka daw ba kaba nyngkong eh, ka jinghiar ka akor ka long briew man briew, la ha u Khristan ne u bym long Khristan.